Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam tagasngi. Lalit Penkut the Commander Shangpliang obri President Jangka Hill Farmers Union HFU Central Body ya ka jingile kai football ka ba arsngi ka bla penya da ka Summer Cup hagasnong Mouth Hawyang haba ajung kran hakate ka rinsan oba Commander Shangpliang ulakentu ya ki samla jong kate ka dong ba kathan ba kin trai shitam ba ban pendan kambha ya ka sap ele kai khnang ba kin la ban kiu shakman Susu ulakan turu ya ki samla bakin yarap bat penslur ya ki parahem ki badon ya kasap ya lek kai football kenang bakin kiu bat ban poi ban ya lek kai hadu ki wei pat ki league ba kham he Nakaliang jonga suban ai kublai ya i ba Donald ma ihi bala pun ya nga te yakini ki nong seng ngam pada itu ba no Amar ba si pun nga ong banwan chief guest kadang taka football te tangbang angej ba pila ya su tulang bat ki organizer te amar nga amar season balaya khot perlok tengah happy banwan bat ka ba kham komsan kalong ba gajingwan kalong ba ngakwa banya itu itau hi kata kadi ba kham komsan tengam dan gajing khen ban ong hang tangan lech hang tangan nom lech no tang lada ngam long ka kim kapor hajing sya ngadang ong iba Donald tip ngan yo wan ne am namar ngadang shuan na shabar te ka mat shabar ka khamshet ka don ka jingkala ka mariang su bam AC bet tengal don ka jing bayong kli te menin ngala pun ong to ngala su klan te mentangan wan syagane ka football ka jongpi te suban ai kublai pi ba Donald kinong penya nang tagi bawan lang bangai ba di bar bu Denes ba kremen bat kiwai ki perlok ya nga ngit scam ba ka jingile kai football te khamtam le menta badang don FIFA da dang ya shongshit ba te nalor la da don FIFA ka football la dai lupa ka we mo la dai lupa ka we ka sport ka bangi ya snu tenat ba te hang ni kidon ki badang ya samla sudah te ngatarai ngaru ngampat itu ipi yakini ki player tang bang ngit scam pp don ka sap ka phong ki jingila kai na takadau piyo mi madan lada mundon sap ngam tarai piyo mi madan menta te pendon kam hok ya kata sap ka ba pi don haka sport ngate ngam nong ngaru ngadai tang o riu pajba ma nga hot ki kam bangatre tang ngadai o presiden jok seng nong rap ngadai nong shina film ngadai nong thok khobor dan rei ngam dei pada football player abang ngadai pada ba ej bahaya ka football tengah long subang bah ban pitch yang football kan ani tu ipi nga hakapor namar banga long adon kita kuwi kikam ke banga le don kam station England dapur banga le England nga ong ba ladang am yo le pitch football dengan num le si India te kata kemut hamun sim nga bu jengmut tengah yo ban le pitch yang ka jingil kai pedang ka Tottenham bat ke Liverpool dengan itu ipi satai ke jingil kai football te kelalong bet idong Christian ro te lalong bet kaniam si sang ila banong bat apa pidon tu stadium melab yo snow nama kata ka jing itenat ngila banong tengah i baki pajba satai baki pajba sini sengiro ke jing ya i football kalong kumju hi kata ka jing ya i jaga football kan te ngatrai la kaleng jong pi ki samla la da pi penon kamhok e ka sap pinang kiu hi ha kaleng kai football ke hagjing syang idon kam yakini ki grassroots bangin ya build mentak nang bikin kiu kin poi siki I League kin poi ESL kin poi syaka English Premier League lane sya Saudi ma mentah Ronaldo rola lech tu sya Saudi dai mentah imat thambun besar sya tu tengah terai ngin hapia na grassroots ni hapa ni hikai mentah te pi sim ke jing klik ban hikai kini ki hap ki baret te jing syang di ban bu ke jing kerpat ke surkar bagadi ban sim kya kini ke kam football ajing syah India ngai kani ha India keempat da simkya gumba simkya ka cricket bania bay bisa kan ajing syah sngu le ran bikat ke India jungi ma ko ba he te cispa lai peu klur tam ber tat cerung World Cup cerung re dai dan re ke idon gitu kiri ki batang silak san langut ki layo rung World Cup tengah try ngi nang Meghalaya ngin haban pressure ba pi ya ka India ba ki dai ban
ban hikai pha ban adu grassroots bak nginio ban sei ke nyiki football player ngai ka lajong menta kala le kai pha ban hakani la da kampoi makna syaka jingjob ni tong bakala ka poi baar deh ka ni ka lajong dengan makla haka ailik tingi di ban ai men sim kum tu kan tingi don samla pe kunjung Eugene Son nang tau Chester Paul nak ni kadong katanya kijungi kila poi kijing le kai syaki mo ki ailik ISL kum ta ter ngiru ngiri ban build ya kene ka jingile kai football hakata karkom bang nginyo ban kieu